Benjamin Lingdo, Ba Albino Nongkenri, Ba Peter Marbanyang, Kong Gladina Mashli, Kong Felicita, Ba Dani Bosco Shadap, Ba Regional Pingrop, Ba John Viv, Ba Alwin Karngap Genta, Ba Colin Roy Glenn, Ba Klan Senshar Sun, Kong June Mary Marbo, Ba Don Bok Langs Imsat, Kong Juliana Mary Nongrum, Ba Pinhun Kong Sngi, Ba Mark Ace Cream, Kong Rilianda Lingdo, Kong Cherry M Lingdo Tron, Ba Remy Savio Shadap, Ba Frederick B Sun, Ba Danny W Karpran, Ba Jim Paul Nongkenri, Kong Christina Lamin. Di Hagni Gapor nga khot i Father Silvanus Nongkenri binwan sekmat ban iPad ya kejing ai subha na kebenta ki nongkit kam bathamai Jong Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement. Kadang kawai kejing penbena na kebenta ki volunteer subha bikin le jang dia po badminton court jong ke school St Anthony's ban pedlam ya ki kam ki jam hang tu. Saya sen biang kerpat ki volunteer subha bikin le jang dia po badminton court po St Anthony's School. Sar lur syai nong sit. Ba lur syai nong sit. Charles Tarson Kriam. Mewan Shua nong rum. Elister Lengdo Lengkoi, Joyful Edilbert Nongrum, Frestar Wells Imli, Cherry Lee Karbi Q, Ban Penbiang Marwen, Cherry Lee Karbi Q,
Cherili Karbike, Ban Penbiang Marwen, Jam Syaprang Karbengar, Lucky Star Nongspong, Man Bahalang Semle, Kasingkli, Penbiang Langsiar, Naki Sajet Langsti, Naki Sajet Langsti, Ronald Pitar Yaubor, Eric Warjri, Ajois M, Kersan Lang Lengkoi, Basil Lengkoi, Richards Emily, Safi Larissa Marbanyang, Subhaya Thapkti Nagumta Kini Kinongkit Kam, Tiwala Tres Hitam Berperlong Ya Kene Ka Sengi Ka Bakrau Berkerbang Nagumta Jengi Iway Pa Iway. Mentang akot se kinongkit kam jong ka ICWM Jowai Diocese. Tinakaliang ka Silver Jubilee Steering Committee ringkat bat ka jingetray lang jong ki lightly diocese imla klem na sngongo ya ki artli ki diocese ki blatray met bat mensim ban punurlong ya kani ka lempung kani ka jingrakhi jingdap arp sansnem ka ba job bat ka ba seiso haringkat ka jinggerku ka jong blay try kenrat teh kani ka por ngidon ya kani ka jing ai sobha ya kini ki artli ki diocese but hangni nga khot you president jong ka nongstoin diocese Catholic Youth Movement ban shim ya kani ka jing ai sobha kum ka dak ka jing sa kan mau ha kani ka jing rakhi ka jongi ya ka jing dap ar sansnem jong ka Catholic Youth Movement Brockway. Nakhodru you President Jong ka Indian Catholic Youth Movement Jowai Diocese.
Kublai Sibun Father, tenga IT biang hai Samla Kensai ban penyat ya ke program kebangsa. Kublai Sibun, blain kurkuipi. Kublai Sibun Samla Manbha. Mentangi dan sekejing ais ngobha ya kilengdo bat ki sister ki badan hangdi kibala tremet ban mensim na kabenta jengi ki samla ban na kabenta kene ke program bagan long ka bajab tengah khot ya kinong kit kam bakin lej ai ya kilengdo bat ki sister ha ki jakasyong jongki ya kijing ai subha na kalyang jengi ki samla na karpad ya kinong kit kam jong ka Shalong Archdiocese Nongstoin Diocese bat jong ka Jowai Diocese bakin ya rablam ban lej ai ya kini kijing ai subha saya kilengdo bat ki sister ki badan hangni imal ayat thaj ban ya thap khti bal ayat bon palat ngin sa thap khti si sen thap jam ha I lupa menta ki khti bekinom sat tingin sa thap sibet nda ngila dap ailot ya bara ngakarpat ya ki padar bat ki sister subha bakin yang kenang ba kin yu I ya ka syong jongpi padar bat sister subha ban yang kenang bakin I hai ba pi syong Hadin kene ngin sayo ya kejingkran ya kapang pedeng jong kene kejingilum lang jongi hakban sa ai hangi dai fadar Jimris Shela Diocesan Youth Director jongka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement te para samla subhabani thapti jam nakamta kini ki radba kibala trei met pan mensim na kabenta ka Seng Samla jong ka Shalong Archdiocese Nongstoin Diocese ber ka Jowai Diocese te si sendan menta min saya ka jingkran habede ber ka phang padang jong kane ka jinge kundu lang jongi ngak khot ye sister Pedalin Thongni subhawa iwan sini shakmat ban shem ye sentiu angim yi hai syong te Sister Pedalin Thongni DYLA jong ka Nongstoin Diocese Kajing pule nagi kam jong ki apostol Henry ke joint batu yeng haki kejat jong pi ngalapau hapi banthong yapi kumusyakri jonga pidei ban sakhi haki weipat yakata kebangan sepenpau menta kesengi syapang jonga bad yakata kebangan sepenpau hapi hadin habut kaktin jong ublai ukun udon sejingai ruang no kpa berkakeme jong u ula tho kesiti show kpa jong u ban batai shapang ka jing job ya ka jing lekai cricket hapo school jong ki hashwa ban sam ki busket la phayu ban kran shikanten shapang ka jing em khna school namar bo wan na yeng ka sem ka bariu blai ula dem duai ho blai badu perkhat halade ka kebangan kren hakata ka khleman utib ha ya ka khana shapang ukhun balaja kumba khasan minedi ula kren halor ka phang ukhun balaja hadin ka jingkren jung ula don kumba khat arngut ki samla ke bala priang yo chris unang panem jongki kita ki khat arngut kilas ngau shon ya ka jingkren balung mensim jong tau parlok kilas ngau si ya kijing le bakla namar bakila phet jindat nala ying nala sem klam sngap yala ki kimi ki kpa ban le kat baki mon bat kham tam ban sa haki hostel
da kabaki bam yadi kat baki yo namar bakila yo jing shon na jing kren jong tau samla mar kila pan jing bet no principal baki kwa ban le shiying ban le ban pan map na laki jong ki kemi ki kpa ya ka e ka bakila le persya ya ka jing le bha ka jong ki kata ka jing yalang ban sam busket ka kalalong penban ka jing sakhi jing e men sem ka jing sneng na kani ka khana kalong sakhi yo chris kat ba phidang im samla be ngi kli ka jing kli halade balai ngi don hagani ka perthai balai ngi don hagani ka perthai ngi im hagani ka perthai tang shisen tang batang shisen kalabyang ladangi le bha ngi im hagani ka perthai tang shisen tang batang shisen kalabyang ladangi im bha don bun ki briu ki boong ko blay men aya yu yanga ladanga le kani ladanga le katai Henry ngila jukli pan em yala dipat ka ei ka bangala ban le na ka bentau blay man lau samla man la ka samla ki bala priang ya ka baptisma ki dei ban long ki sakhi ban man la ki dong bod ba shisha jong chris ki dei ban yalab ya ka gospel ka jong u ka gitab jong ka jing jungi ka dei ka bang yo sngo ya ka jing khot bad ya ka jing pha ka jong ublay ka jing khot ka long ali bod yanga bad ka jing pha jong ublay ka long khele satlak ka perthai ki samla ki basha skor ya ka jing khot ka jong ublay kin jubab hangne ko try ngadon banle e ka mon ka jong me ka shithi shaki hebrew ka lanong ka bashpho ka khot ka banyo bar ka jing shirhem men sim jong man la ki samla ki bayo sngo ya ka sur ka jong ublay da ka baki kren halade ban pen sngo shaki we ringka lang da ka jing hem men sim manong ko dit yanga ladangam yalop ya ka gospel ka jong ublay ka shithi bani kong jong paulo se kinong korin ka khot ka bakhandai ka lanong ka bakhandai ka khot ka bakhandriu ki kentin naga gospel jo marcos kalanong khandriu ka khot khasan khele satla ka perthei batu yalab ya ku khubor bha ha ki jing thau baro samla ka jing kren jong mahatma gandhi kalong your life is a message to the world ka jing em jungi ka dei ka khubor bha she ka perthei ka jing em jungi ka dei ka khubor bha she ka perthei ujisu wan rai ka khubor bha shangi we piwe mangi gi balayo priang ya ka baptisma la pha ru ngi ban lei ban yalap ya ka khubor bha om ya ka khubor basniu ka jinglong kristan jungi kamde ka school kerdan degree jong ki crowd jabing ki jing pro jimot jong ka jing nang ka jing tip henry ka de ka mensim jong ka jing ka baskem man la way pa way man la ka way pa ka way ka samla ngi dei ban long ki apostol ba im ki apostol jongi ki hikay yangi ya kelenti ban yait ban tre ban kta ban sakhi yau chris uba im mangiru kumjo ngi dei ban sakhi yau jisu klam jing shong thai ngi la ban shong thai na ki kam ki jam ki briu ki lakot ya karta ki shong thai Henry ka jing em sim jingi kom ki kristan pat kam don ka por ban shong thai kodit yang ala dangam yalap ya ka gospel ka shithi bani kong jong paulo se kinong korin khandai khandriu samla be kabalang ka don kam ya phi kan thai bat chinrang ka don kam ya ki jing reu blay ka don kam ya ki jing reu blay ka jongi kom badwai weu khna nong ko try to ailam se yangi yau nong yalam ubadon yame sngo tanat ki jing duai ko try to ailam se yangi yau nong yalam ubadon yame ladang yim don yau blay ka e ngin sakhi ladang yim don yau blay ha ki jing long riu blay jungi ka e ngin yalap ka balang ka khot yangi samla shinrang kan thei ban long ki bashirhem ka jing shirhem men sim kam dei ki jing shong shit pi ki momati
ki don ki Jong ki rong ki rup ki basau ki bastem ki bajerngam ki balik don ki bahe don ki barit kanum don jingmut kanum don jingmento ya ki momati ki bahe la dom don ksai hapo pintang kumno mangiru ki don ki Jong ke dur ke dar ki basngai ki baplung ki babhabriu ki basniu briu ki balingkot ki bajrong ki sap ki baper repair ladang im don yo blay ha kamin sim jing shirhem long le no e ki jing shong shit ki sa shipor kat ba ki jing shirhem ki ne janai ha ki jing im shilenter kat kum ka jing dawa ka jungi ban ya rin kat badu blay kabalang kadon kam yangi ki samla ki badon ya ki jing mod ki babhatam ki samla ki basyakri yo blay om tang da kaktin om tang ban ai jing mod Henry da ki kam ki bangile man la kasngi kabalang kakwa yangi ki samla bandon ka ikhtiar long bre man bre ki jing itnat jong perthai ki laban kring ki khmat kat ba ka ikhtiar jing long bre ka kring ya ki jing long babha jungi we pi we kabalang ka khot yangi ki samla ban pelong ya ga gospel ban im ban penkela ya ki jing long jong ka perthai bon ki briu ki kwa baka perthai kan penkela ya ga gospel dalai lei ru em kam dei ban long kum cha ka gospel ka ban penkela ya ga jing im jong ki briu ha ga perthai kam dei ki jing ya jong ga por ban penkela ya ga jing hikai ga jong trai ka balang ka kwa yangi wei pi wei ban long ki briu bai im ha ka im lang ka salang ban long ki briu ki bawan ra ya ga jing pen thamai ha ka ni ka juk ka bamenta samla bi da ka bor jong ben sim ba khot ya samlem ya ka jing lai loi ka ba phi shem hau Jesus Christ ki breu ki thrang ya ka jing lai loi ba phi ba shi sha ha po jungi ladang im don ka jing lai loi ban shekri yo blai ladang im don ka jing lai loi ban le ya ka mon ka jong u ka long ka ba ru yangi ban sakhi ya ka ta ka jing lai loi na ka benta ki wei pan Hakikti jongi ngin ra ya gading pna jong Chris. Haki shintur jongi ya ga ktin jong ga jing im. Haka donut jongi ga jing ai jing pen im jong blay. Samla bait upop John Paul ba aru ong. Habau bu ya ga si buram jongi samla. Haka singiu try slatlai uong. Ga jing shirhem jongi samla. Ga de haki ai ga jing ya lenti hapding Jong ke jing ba ya ke ding phna ke jong Chris ban mari ke jing shitom jong Chris om ha ke jing bha jong ke jing so bha jong ne ke perthai ujisu ula sha shitom ula yap la tep ula kiu shibneng u shong shkamon u bleu pa ban prin kre jaka na ke benta kitu ki basaki hok ya u kat banginang don ha ke ne ke perthai ngin ra igding phna gejong Chris ala ki kti gejongi ya gejing sha shitom jong Chris ngin ra ring kalang hatungi kubur ne em ya gejing sha shitom jongi hapdeng jong gejing em jongi ba malagasi ngi bo jing kli shibon yo blai ban ngi kwa i gejubab no blai Henry habo blai ukren hangi pat ngi set kelut ki skor hala ki shintur jongi ki ktin jongi ki de ban long ki ktin ki ba em ki kentin ki bami na kisintur jungi ki ban long ki maulen nai kim dei ki hinro ki jakoi ban penpang ban pen kulumar ya ke perthai salonsar bat ha ka donu jungi pat ya ke jingai jing pen em ke jong ublai sakhi berbor syapang ublai ulong ka jing e kani bang akwa ban ong hapi we pi we bat hanga rukum jo sakhi berbor syapang ublay ulong ka jing e tongi ruai to ka jing ruai ngalai e yapi ngalai e yapi ruai jam da jing e bam jukut ngalai yai lesbon yapi tu yai sahaka jing i jonga ublay ulai de ya ka perthai hadu
tinolukon marwe. Barobanged hautikin omya. Hendraken yo jingim kabam jukun. Ngalain yapi dajing in bam jukun. Ngalayai lesbon yapi Tuyai sahaka jing it jonga. Kajing ikren jong blay bat ngi kalong berbor ngalai id yapi. Kanungon da preng jong pi ki para samla ki ba pi alang piong I love you. Piong shisha. Hatu ke kentin jing it ngai id yapi piong shisha. Ne ki kalalong tang ki kenja fashion ha keju ke bamenta. Ujisu habaw ang nga id yapi da ka jing id bam jukot mapi ki samla haba pi sakhi iwe pat ya kata ka jing id hatu pidang mudur ne em ha ki jing kren jong pi banong nga id yapi ringkat lang ki jing artatin don kam ban puson ujisu kresu id yangi waiti la ka jing em ban pelai em yangi baro Mentau don hasenda jungi wai bor wai mensim baru pelai lo yang ibaro. Kabar sakhi hakiwei om daki ktin jing penrem jing penting jing kran ben samla bit ngin mi na gani gejaka bat ngin long ki sakhi jong kum ki briu ki ba penrem ya ki jing em jung ki wei pat om ban penrem ya ki briu namar bangim tip ya ka e ka badon ha ke dono jong ki tolong ki simpeling na ke benta ki tu ki briu ki badon ha ke jingdom ya ke jingdom la ban pentaba da ke jing syai ya ke jing bitar la ban pentaba da ke jing it kabalai ke jing ya lab ka sakhi jungi ka sedang ha ke jing dei ke bai jantam baru jisu ke jing ya lab jungi kam dei chapang ke jing pro jing mut ke jing nang ke jing tip hendrei ke dei ke jing ya syam jungi bar ke jing ma jungi yau blai Kabasau, sakhi ya kejingai lembar ki kam babha jungi ki baman lagasingi. Lada jia bangi kendu yau briu ubam ngai belai. Ngila ban pen isi bun ki kot nyam. Ngin sei na ki thup bokot. Ha ka ban ya thu lut chapang ke jingdon jung belai. Bat ka bala ban pen shisha bau belai udon. Henry kinnum ngai satya. Henry hakmat jong gitu ki bam ngai. Kam dai ka kot nyam. Ne ki jing hikai ki ban pen i ki jing don ublai kadai ka jing em jongi kum ki kon Kristan Katholik ki bahok ki babha ki bakhut silenter ha ki jing long jong ki jing em ka ne kan kan pen kring yau tu bam ngai blai kabasan sakhi bar yalab da ki jing kemen kinong yalab kim dai ban long kum ki briu ki badap da ka khmat ngosi lakumba ki dang one on tap briu Ki briu hakani ke juk ki wa teng teng da ki jing kmilin ti ki jing kermen. Ki samla ki ong ido jing kermen. Wat ju ong ba ublay sngap ingi lada ka Bible jingi ka khliap bon sin. Wat ju ong ba ublay sngap yi jing duai jungi. Lada ngim jan sya ka Eucharist bukod. Ya kendo ya ublay haki para briu ki bangi trengi kta. Sakhi ya ki jing suk ka jong try. Ba ki jing remen sim jingi ka long berbor ka jing em ka ba penya habdur ba ka jing khot ka jong ublay ka kentin sakhi SAKHE ngan penkut da kani ka jing mut S kamut samla din jad ukris ngin bot ali ngin yamane lang yu pipet ba hapor ba khayu jisu yau khulung jisu labo singoi upiar ki kti bad hagding pnaru upiar ki kti kabamot ba nado balakhayu ulalong berbor ublay bapiar yangi wei piwei hado kejingyap halor kulom kalburi ukloi ban piar ban peni bau ed yangi nabasdang syabakut na kejing kemen wat sya kejing jenjar mangiru ngidai ban long berbor ki briu ki basbun ki bahe mensim om ki bakim jimut
hari ki bayar ke jing mot ke jing perkhat ke khele setelah ke perthai penbena kubor ke jong ublei h hikai ya ke ke bangila yo I ya ke ke bangila syam bar ya ke bangila yo mad ya ke jing kerku ke jong ublei I imba ke jinget da ke ktien ba ki kam imba da ke jinget imba ya ke jinget da ke ktien ba ki kam ngan penkot da ke ni ke kenten samla be baro ngi ha ke ni ke perthai tang sisen tang batang sisen kalau biang ladang imba kapor samla kadai kapor ke baris patam bat ke beduk tam kalau dai kapali jungi wei piwe ban pen ailam ya kene ke jinglong ke jingsyam jungi yau Chris syaki wei pan aniro yau Jesus Chris Kublai Shibun Fara Papila Batai Shai Yaka Pang Padeng Jong Kane Kajing Kenduk Lang Jongi Kala Shai Bha Kajing Batai Jong Pi Bat Kikinten Kiba Lesengi Iwe Pe Iwe Ngihaban Keli Yalade Kumai Fadar Il Batai Berkata Kadai Ke Kabanga Lak Banle Na Kabanta Ublei Le Ke Kabanga Lak Banle Na Kabanta Kibalang Na Kabanta Kabalang Kane Ngai Happy Iwe Pe Iwe Ko Kipara Samla Ban Perkhat Ya kini Kikenten Syong Sebai Iba Ifara Jemris Ila ai hangi menta Bad ila batai syai habede Bad Kepang Padeng Tementang akot di Presiden Jong ke SACWM Samla Mewan Shua Nongrum Bayuan Shanisha Khamat Samla Mewan Shua Nongrum Nageleng Presiden Jong ke SACWM Samla Mewan Idan ni kendiat ban penbena hakene Habre betka award ke bingsam mane kendiat ngidon ka kerteng arteli ke bang miss out ting ko man khot mentahi sakani ga ransan ting khot I samla sorry mo imdei samla shu ngarang klet action ya ikong anjilin ding dong khot chakmat bi sim ka award soba bin ai ka jing thap kti Bana khot ro ya iba hambot rani Lai men pas bit te Idon hang ni mo tawatip mene tip Kublai Kublai Shibun Samla Mewan Timenta ngin sayo ya Kajingruai Jubilee theme song Laka hanga happy Wan ban ra kubor baba Napau lai luit yingi Kabor jong u kilat yo I Batlot banyun barang li Terwajing em halor din na Barok badon kamon baba Samla shimran kin kai la tum yangi kum saki ule lai after hanging long sharai shakrida ki kamba ho na jin shit ham
ยิ่งใหญ่เป็นรายิ่งกำเป็นลาอุตราเกณฑ์รา Ling baka baptisma Irkelaki kon ublay Ki kun binong vision Ki kun lingdo kun si Nan apostol Tekan hai bru Kubor men palong pen in Cinderi chon Yong kamalan cho bên kênh tăng giá ca bự thầy tôi anh chạy Samla sân răng kênh thầy là thùng nhà nghỉ cùng xa khi u lầy u luôn thơ nai là bự thầy nghe lòng xa lại xa khi đã khi cầm bà học đã tranh sự thân nhìn dạy bên ra khi cầm thân là u ra kênh ra Samla ba ik ba thiang hai jit ya mon yong ple Ngi long ki Katholik ngin rayu Chris ben na khu bor ba pha ba tei kam ram Jong tôi anh chạy Samla sân răng kênh thầy là thùng nhà nghỉ cùng xa khi u lầy u luôn thơ nai ho bật thầy nghiêng lòng xa lại xa kri đã khi cầm bà học đã tranh sự thân nhìn nhai bên ra khi cầm thân là u trai kênh ra Kulesibun ya katim kepala ruai ya kejing ruai Jubilee tim song. Tementang in sayo ya kejingkran hai bade buat katim the journey so far kebain sa hengi da iba Joel marbaneng ibade presiden baning kongdo Jong ka ACYL. Shua bangin ba Joel in kran ngin sa ngin ya pet shua ya ke video ke batang san minit ya kejingya janti hakini ki arpusan snem.
Hello. Hi. Kita syui mentan ni ketu ka clip ke bede ka journey so far naduk kapor pergi sedang ka youth movement haduk ba inda penkrek ya ka silver jubilee. Te baru pide ki delegates denam day. Are you disciplined? Pilong discipline em. Shall we play a game? Kadi kapor mengin enjoy boleh pilong kum ni. Huh? Shall we play a game? I can't hear you. Okay. We'll play a game called synchronized clapping. Okay. You clap like this. Kum ni mo. 1, 2, 1, 2, 3. Okay, listen. Okay. Now we'll count 3 times. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Okay, tang lai sin. Mo. We are live. You are not disciplined. You are not disciplined. Pimlang discipline. Kung nagdi delegates mo. Kan ma hopok ke NYC 1998 mo ba Joshua. 1998 po Delhi. Ngayon man compare ikan ka show 1998 pimpat ek hai piru. Mo tinggal po Delhi. Ki Samla na Shillong ki dominate the whole NYC. Facility bi kata. Okay, once more. Pidang ke discipline. 1, 2, 3. Ngarang you sure menta. Okay, so she said biang, kan dia deka last. If you bakal nang ni dengan my last show. Okay, 1, 2, 3. Kini kinakirkam barim di bishop ri imbakala. Ha, i bishop i bapala ri imbakala. Nrai kini samla jungi sedien ki bakala. Anyway, that is called icebreaker. Kemudian mau pelai nado menai pelai ke kemat jung pi im serious im Okay, that is called icebreaker. Ti samla be je ki arpusan snem ki snem ki bajrong hadu kata-kata. Nilai nang tuka klip. Kumnong isdang. Ban ngamla ban klet hakani kapor. Ngai kendo menta kasengi. Ya ki members jong ka youth commission. I ba ban kobar khar kongor idon lang mi CM idon lang na porang madan riting. Idon lang menta hang ni. Ngimla ban klet ya ki. Tembar dei maki ki ba iba Endra khar kongor. Ikong happy bela suai taptin tajong ki ki members ki banengkong ki ba frame ya ka constitution jong ka Seng ki jongi ki kirang ba ki long kemi ki ba shit hem ni ta kadau kini du ki dei shibenta jong ka ni ka youth movement ka jongi house nem khat khandai spa khandai phun riu ki lashna ya ka wei ka ling kaling ke bai tenat hadu kata-kata. Bat kata kaling kadai ka ACYL. Teha kata kaling kidon sibun kinong nya. Kata kaling kalaya syakmat. Kalaya syakmat. House name Hajar Pra. Kata kaling kalahap niya palat. Samla be ki samla gelabun pelat kalau hapnya pelat takaling. Nakata kadau non kam so artli kiling kami ke Joy ICYM bat ke NDCYM. Hakini kilai tli kiling menta kidang ya chakmat hakajing syakri jongki ya ki samla. What is a journey so far? Kana kajing ya jongi haduk menta. Fikintip na ba mentaka sengiru kumban syu itu khana ip kajing roai wat kilomba kin penno mo wat kilomba kin jano ndai
Hindi ke jing roi do kadap absan snem tap keti. Ya kan ke jing roi ngi kan mau ngi chana ha po ka Paris marbisu. Iwan ifadasil ida shuwan po moringgur. Te ifadasil isotnat ha mag ta jing roi da ka pareng. Tingilai syong hang ta ngilai penkela khasi kini ke jing roi. Ngilai syong hadu damit. Kami sibun ke jing mut nrai ka bakat du kami ketu ke jing roi bluj. Bat ngirwai nang kong hapo ka senong maudun ne maulun ngam mau syu hapo ha maudun maupun ngirwai nang kong kani ke jing roi hapo maupun bat hado menta ki samla ki dengan song shit indi jing roi denam dei te kani ke jing roi do kadap lang arpusan snem menta ka singi ti samla be je ki don sibun ki ai ke bangi syem ki bangi lab habangi ya ke jing long samla mereka ke babahatam ke bangi syem ke long ba ngimju bakla mangi ngimju bakla kiwi kiseng le si kin bakla henry mangi ngimju bakla namar balai samla be je ngakwa pa itu khanai pi iwi itu khana balengkon udon we ubreu umut balai jing le tu kiu pok kawai ka flight mau mentabun ki basyong flight dah kata kapor mencuba ki ka flight kadang duna habau tahu beri ulah ki ka flight ulah syem ya wei khanarit badang prasnem utau khanarit ulah syong hangta ulah pulai kai ki comics mo te ha kata ka jingya syong jongki ha kata ka aeroplane tu ulah up ba kindan manu banwan bani syongkai lang bat tok khana henry dala syua kata kaplingan fly ru kan fly no ru utau khana dong sakut marwehi kau tahu orang ba kadudu ba hap keli ke tok khana ong ko heb pisong marwei tok khana ong hoi ngadon marwei yang ni hatu phim tieng tau kena ujubah buang ngam ting balai phim ting namar ipa jonga inya kini ka plane ipa jonga inya ya kini ka plane kiseng samla jongi kinum bakla yanu lano ru namar ya kaling ka jongi ngidon uway kapten utau kapten day way Jesus Christ nata kadau kiwi kiseng kila ban sya ilam bakla kiwi kiseng balang kila ban sya ilam bakla kila ban hamno kila ban kutno mereka seng ke jongi kadang ya syakmat menne kitu kinong kitkam jongi kila trai sitom hadu kata-kata pila ai kitu ki momentus ki dai tangki dak kishin ki baki samla ki kwa ban peni haki ba ki songo ya kijing trai sitom ke jongki kita try sitam sisa hado kata-kata. Barang aku apa itu kena IP kau ke jing itu kena apa? Kau ke baca sisa kapor ke bangilai kau ke convention. Katakan senong keteng ke laudap. Sisi Paris sunapahar. Te nalai sita laudap ni haban ni sambil lupa nama ngapan song shit iki samla ke singi Saturday. Te ndaki ong nilai deke tiki samla jong ketu ke Paris sunapahar. Kila penbet yengi dekat truk Shaktiman. Te okay, ta pag syong truck Shaktiman to ya syong la syong milay, ya syong hindi sibang hapo ka truck, hindi hapo trailer mo, to hadin. Te ngalango balay bikite utulay. Hakla ka truck, kita do sibon tulay. Te ngala kendit king lalengo mo nang ya syok babha ong. Balay bate no tulay. Ong pisatip hisibit do bang. Te kapor bangilay sa kasnong laudap. Dalaya da kata Shaktiman kasurok balongkum ni. Kasurok balongkum ni. Ngihapan badi kita lay, baginum hap. Tapi kum kini ki experience ngiyo. Kum kini ki experience ngi syem. Hendrai ngi aingu yu belay. Namar bangimjuk bakla. Mo? Ngi sibun ki jing ngi syem. Isuk kana kai ba Joshua ngi kan ngilek keleng-keleng ngi syem sibun ki jing ngi kejat mo da kalai sau kentang ngi kejat ban lek ki senong nong kendong penchong shit ya ki sang samla.
Kita kini ke journey ke jongi. Mendai tang manga, ndai sibon kini kita kamene ke bayo itu ke mementos. Kita tresitom nak benta jong kani ke Seng Samla. Te menta ngi layeng hakani ka jingdap jongi arsan snem. Bat kini lai tili kileng kinang yai. Hapok ka jalam jongi bak mutsua, bak kensai, bak mewan, kini kinang king menta nakmat ye kaling. Bat nang ne sakmat ngin mulak ban ong. Kani kaling kelaban khap ngia. Kelaban mi syuk sau santli kiling hendrai ka kubor ke bangi ai syaki Samla kalong hi kejuk. Tenginom klet Samla be ye. Aku apa itu khanai pi stang iwe syua bang pengkut no. Kata kalong ba kadon kawi kawa. Teh kata kawa kila don arngut. Mo iban cross kata kawa de ka por ke slap ha. Jadi hab cross kini kawa. Te iwe na kita ide khelung berit bhai, khelung badang dap sipos na dang dap dang plus nem, ne nyos nem kum tahi. Dang khana ba, dang khelung bhai. Te ila bo diu kupa. Te por ki cross kata kawa. Ukapa ulo ong ye tai khelung. Kun. Bat yang ngasi. Bat yang ayo pi namar pinum ngam hapo ka Itai kun ni ong. Papa. Bat ma pi. Ong balik kun kadi kum juhi da bat manga ne bat ma pi ru ka juhi. Itai khelung ai ka we ka juba pa sotnat bhai ong. Lada bat manga ngan kum pelai. Lada bat ma pi pat lalo na noru pinum pelai. Ka kubor Samla be ye hakani ka Jubilee jungi kalong ba. Ngi dai ban ong yo ublei yo Jisu ba un bat yangi. Nada Jisu ubat yangi, IT la de ho Jisu ubat yangi. Dalai leiru unnum pelai. Hakijing ke jungi. Hakijing long Samla, hakijing ke jong pi. Kijing ke pi kenduk man la kasengi. Nak benda kini kit kamru kumju. Ada pi IT ki baro ba Jisu un bat yangi. Jisu lano ru unum pelai yangi. Kublai shibon ye baro. Kublai shibon ba Joel. Pialong kumukpa nak benta jongi kinang kitkam ba menta. Pilanya teng ye kaling mensua. Pila syong tat sipor. Menta pilawanya abiang ye kaling nak benta jongi kilai tili kidesis. Pilong sisa atau driver ling watbet. Banyak ekaling nadu mensua wala da pila syong tat sipor menta piwannya abiang ekaling saisen tama pidang long driver batubet itu nge tap keti nak bentai ba Joel Marbanyang di presiden baningkong jongka Archdiocese Katholik Youth League milayo sibun ba ki jingkran milayo sibun ba ki jing Seng ki kentu ki kenten ai mensem ki jing batai ya kapang pedang nganget bat ngakermen babaro kini ki jingkran ki bangi nglayo sngau kin seiso bat kin yai im ha ka jing im jongi ke baman la kesengi bat kini kin long ki nong peten nanti yangi ha ka jing im jongi ke bangi nang yat man la kesengi ngin sadang don bon ba ki program kum ki Samla ki program ki ba ngi ngimla banjar kerteng ki bon ba tikinde kini kita ki kenten syong sebai syong rupa ki bala ban lam nanti yangi ha ki bebon kiliang tementangin sayo pat sakawai ke program ha ka ba ngin dan ke jing presentation na ki lightly ki diocese buat kumjuru ka closing ceremony te swaya kata ngatarai filaya kreat syah bang sedang syakini ki program kat ba kinanya penkre ngakot bang saisen ya ka music ministry bahkan ayangi ke jing syat ban pensaat met bang saya kendiat syah bangin ya cekewe pat ke program tingin supen bang syah tok sibet ndalawai ke program ngin sai full episode music ministry bentar barang ya ki program ngin syah syah tok katok ne teli jing ruai pihaban bu lupa ya kabor nak bentar sibet bangin ya syat full
hadun daki kan medan basketball. Try for Anthony nom dam yang iba. Nak pra kan medan basketball. Hello. Hi. So bangin ngang kan jadi shot lang. I'm gonna walk. Ini benang ki Samla ki Bashir Ram. Panyala bega kerteng jong Jisu kam tam kumpangin yo ki jing sneng naki bahalor ki jongi. Bangin pen pau ka kor ka burom ka tin ka thlie ni de ban ai ka nuksa ka ba na ka pha ki wei. In yang in pen I bangi yo shayu Jisu ngi don shayu Jisu po ka ben sem ka jongi.
ngin sasyat full episode chibet mentang ini Jong Shua ngin saya yat parcikawai ke program laradon mano baja helmet subha sawan sini sedin stage mo laradon baja helmet sawan sini sedin stage kadan hang ni hadin stage ka helmet mentangin sedan sekawai pat ke program ke presentation nak kilai teli diocese buat ke closing ceremony tementangin IT no ha i chairperson iban pendiat ya kini ke program mentah Hi. Hello. Kajan miet kebakmen bat besok ipi baro ki para Samla. Ngadai i Samla Cherili Karbikeu Education Secretary SSCYM. Ningkong ning shop ngapdiang subhai pi baro syakani ke cultural program ya ke jing rakhi ya ke jing dap arpusan snem Jong ka SSCYM. Hakani ke janmit ya ke balapin bet ba ngin pen EAP ya kirkom shat Khasi ki badon ha ki benta ba per Jong kari ke jongi ka shat ke kemen ka dei ke benta Jong ka culture jongi ki Khasi ki dei ki briu ki ba ya ke shat ke kemen bat ka le rong le tamasa namar kata ngi ha ki benta ba per ka jing jongki ya ka jing don jong ka shat ka kemen kum ha ki ba pendep ya ka le rong le tamasa bat ha ki wei ki benta ka balang Katholik ka bat ka burom ya ka culture jongki mensim hadien ka dorba Vatikan baar ngei ba ka balang ka ai ka jaka ka bakirpang ya ka culture kum ka wei na gibenta bakung san ha ka le niam le rukom jong ka balang knang ba ki kuan kristan kin snau jan bat snau ya ka balang ka badai ka kemi jongki dai na ka ni ka daw ngei ya ka shat ka kemen ka le rong le tamasa kum ha ka por jing terwamas bat ha ki weide ki jing le niam le rukom ha ka balang kalong ka kamram bat ka jing sngo serong yang ngikum ka jaj benriu ban pen pensa ya kriti ka dustur bat ki mati jong ulong shua man shua jongi bat na ka benta ki mati ki jong u ka bakham kong san ka dei ka shat ka kemen menta nginyo ya ka wei na ka jing shat ya ka balatip kum ka shat seng kendrum ka bala penbit penbiang da ki Samla jongi na ka jelan yamba nong stoin kani ka jing shat ka ba na rilengam kum ka jing burom ya ki mensi malaklat no kani ka jing shat ka deiru ka wei na ka jing shat rong shat nam men pen song shit ikipaj ba nang wan sya ka le niam kalongru ka jing shat pediang sngubha ya ki kur ki kha ki bahayeng hasam ki kmi kha pa kha ki lok ki jor ki bawan sya ka ne ka jing le niam menta kumni tongin sakhi ya ka ne ka jing shat
Jubilee Shibun, ya kinongshan, Jong kalengam traditional. Menta kumni nginyo asakaway pade ka jingshan, kata kibaki khot kashat sngay. Kashat sngay kami na ka jinglet niam ukun khasi khara. Ha kabala pendep ya ka niam karukom. Ha kabangi ay ngu ya ublay nong bu nong tau. Ubala ay ngi ya kalong briw man briw. Kalong kur kalong jaj. Bat kalong spa kalong pew. Ha kani ka jingshat pinit kandon lai benta kaba ngi ay ngu ay dem kilong kumni. Kangay taybot, kangay long spa, kangay ba nong temen.
tadi kas ngai kemen lang hoi hoi lung ken ti chen rang da menta ken si majid umaria bia Kublai shibun iki Samla na nong stoin diocese ya gitu ki jingshat kiba itenat kiba bu nangi ngimla ban yu hinre hakani kapor ngisngo tenat shikat dai bangilala ban yu kadon kawei ke jing penbena balaja kawei ke helmet jong iwei na artis lada don menu bakum yu sumbaha banwan penpai shani shaloren san ti hakani kapor ngidon kawei ke jing ais ngobha ya Samla nongkit kam berim mensua ita ide iba Simeon kurba nakerpad ya iba banwan shaloren san menshim ya kani kajing ais ngobha para Samla kwa Jong sa te mentang in yo ai ka jingshat sumha ban yeng Kumba u David ula job u Goliath sa shisen. Ngirung ini pen job kijing janjar kijing khuslai jongi baro. Ngin bread no ngin yeng ngin shat ngin kemen ban ngin IT lag jong ka mensing ni IT lag jong ka jing em how try Jesus Christ. So bang ini yang lang. David Barret, Rupa, Khasi,
cram cram, ukala cram cram, ukala cram cram, ukala cram cram, ukala cram cram. Oh, oh, la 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 la. Oh, oh, la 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 la. Gili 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 akka waka oka amma bom bom bom. Gili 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 akka waka oka amma bom. Oli ma oli, gili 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 bom bom bom. Oli ma oli, gili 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 bom bom. Gili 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 akka waka oka amma bom bom bom. Gili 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 akka waka oka amma bom bom. Oli ma oli, gili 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 bom bom bom. Oli ma oli, gili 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 bom bom. Gili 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 akka waka oka amma bom bom bom. Gili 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 akka waka oka amma bom bom. Oli ma oli, gili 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 bom bom bom. Oli ma oli, gili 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 bom bom. Gili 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 akka waka oka amma bom bom bom. Gili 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 akka waka oka amma bom bom. Oli ma oli, gili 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 bom bom bom. Oli ma oli, gili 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 bom bom. Gili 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 akka waka oka amma bom bom bom. Gili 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 akka waka oka amma bom bom. Oli ma oli, gili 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 bom bom bom. Oli ma oli, gili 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 bom bom. Toh, Jong nak syuah kendiat kan? Mendapat deh, ngin poi sepo ri penar. Kecat nong rep, dei ke jingsha tenrai, kejat bin riu penar. Haman lagi kun kirayot, kela dep lum dep lang, ya ukuba uko, na hali na pentor, ha keba ketelu ketar, kadap dusim seko. Ban yo pesa yo betia, ya ki kon kikti, ki wahayung hasem waro kewi. Daya cap ya kemen siau bha, ki tereyung tersem, wada yo ura, ya ki song ki curia, ki berni keba, dumet usok wet, hi wada yo ubam, du wadap buhun, imen sim cirup, waro cisnem. Ci hajar ngo seim seko. One, two, three, four. Oh, you. Oh, you. Oh, you. Bechachgai, ato bechachgai. Bin er jauskom, bin er
ชินรังวากินไทยชาบรีจะขึ้นดาวไลดูอีกแม่นิรคายชาบรีจะขึ้นดาวไลดูอีกแม่นิรคายเบชาจไงอาโตเบชาจไงชินรังว่านางทวาโคลกันท้ายว่านางจีดโคลชินรังว่านางทวาโคลกันท้ายว่านางจีดโคลชินรังว่าเกลาสตองกันท้ายว่านางปายรองชินรังว่าเกลาสตองกันท้ายว่านางปายรองเบชาจไงอาโตเบชาจไงเป็นยาวสกมเป็นยาวสตาโอ้ยูโอ้ยูโอ้ยูกินท้ายว่านางจีบพลังฉันรังนางแบดคืองังจินท้ายว่านางจีบพลังฉันรังนางแบดคืองังกินท้ายว่านางเอกบาฉันรังว่านางทงกบากินท้ายว่านางเอกบาฉันรังว่านางทงกบาเบชาจไงอาโตเบชาจไงเป็นยาวสกมเป็นยาวสตาโอ้ยูโอ้ยูโอ้ยูกาตูลาชีเตนสนีปิยาบามใจกาตูลาชีเตนสนีปิยาบามใจมันดาเดปีเลนีวารวันชาฮาลีมันดาเดปีเลนีวารวันชาฮาลีเบชาจไงอาโตเบชาจไงเป็นยาวสกมเป็นยาวสตาโอ้ยูโอ้ยูโอ้ยูกานางยาชงกำนี้กันท้ายนางบีปาทีกานางยาชงกำนี้กันท้ายนางบีปาทีชินรังนางดีดูมากันท้ายนางบางปาทีชินรังนางดีดูมากันท้ายนางบางปาทีเบชาจไงอาโตเบชาจไงเป็นยาวสกมเป็นยาวสตาโอ้ยูโอ้ยู
jingshat ke ba internet bat ke ba syongkun ke blai shibuni pi ki Samla na Jaintia kampat kut kadan sakawai ya syatlang mo tidak ban syatlang okey mentangin yo pade ya kawai ke jingshat ke bagi khot kechat pliang dei kechat tenrai nadu kulong kuma ha kabala ben pene pensa yenom rta ha kawosa khana kechat pliang dei kechat kaba penlong kerpang ya keriti dustur penar namaria kene ke jingshat la syat hagi por ben pen sungbaha yikisim ne ukendrem ulendan nadu kipor werem muja Kamtam lelei na kabenta ki Samla bapoi ha keburom ya ki bau bia lengba kasyat peliang lalaro bepensa peteng ya kariam kebat ikup isem wayo chongkun chongbelai haringkat ke jingput jingtem baharukom wai khom khlong wai pai la lengdong chirup wa kachenroin rendia muka na kata kadau ong irwai Yeitre ham yei melin. Ham yam lên hane vi heaven ya we nam mu ware ye tri vi kanda ye tri ham yam lên hane vi heaven ya we nam mu ware ye tri vi kanda du da buddha saint Daki man walakwa Lende wamcha aladai Aka janka kenya Am lendet yang idehi Ya iumi perkai Nabi swi jasatwi Kariti bruti blai Yedri ham yam lay I never heaven Ya Vietnam ware ye tri uri kanda ye tri ham yam le hane vi heaven ya Vietnam ware ye tri uri kanda Sumasundam Yaya kawai buram Kari yang ayong pi Kari umang pram Api paten kari Kiwari yay buram Amcha bende yang Ibar hapi wachan Ibri ham yam leng Hane vi heaven Ya Vietnam ware Ye tri uri kendam Ye tri ham yam le Hane vi heaven Ya Vietnam ware Ye tri uri kendam
Jubilee. Okay, sorry, nga bakalaban pronoun Samlele. Kan mau para Samla ba ya keten rai la dia ngimdai ban klet menen kesengi ngidang yo hakabai dei bat kani ke jingkren tilada mangi gi para Samla ngi klet yala keten rai kan mau kan poi se e te ngangej ba baro na pedeng jong pi ko asat biang ang ko sanem hoi okay den menta sumhaya yeng ngin yo ya ka jingshat bat ki music ministry. Herói amigo Jisu. Herói amigo Jisu. Herói amigo Jisu. Makamyo sngau. Herói amigo Jisu. Herói amigo Jisu. Herói amigo Jisu. Dia mentangin herói ke jing ruai. He's got the whole world. Ini shat lang. He's got the whole world in his hand. He's got the whole wide world in his hand. He's got the whole world in his hand. He's got the whole world in his hand. He's got a little bitty baby in his hand. He's got a little bitty baby in his hand. He's got a little bitty baby in his hand. He's got a whole world in his hand. He's got the whole world in his hand. He's got the whole wide world in his hand. He's got the whole world in his hand. He's got the whole world in his hand. He's got a you and me brother in his hand. He's got a you and me sister in his hand. He's got a you and me brother in his hand. He's got the whole world in his hand. He's got a whole world in his hand. He's got a whole wide world in his hand. He's got a whole world in his hand. He's got a whole world in his hand. To syong shua dang yok break tang kandiat te sat pat sibit kan. Te katu tang syumat meluk. Menta pat de ngin poi sa sha riboy. Kasyat sajer. Kasyat sajer dei ka jingshot bapau nam ki kareu ne ki bhoy. Ka baju penlong sisien sisnem dakarai nehima khat ar lengdo. Ha kalau kentang hanong lengdo bat ya kani ka jingshot menta laju penlong hamadan paham siem. Menta pinyo ishwa ya ka wei na ka jingshot ka baki khot kasyat shoot white. Ki baju syat shua benlej ya let ma ne haki por hendai.
Kubleshbun, ya ki Samla neribhoy, ki badang penne ya la ke Jong katenrai, ban peni hangi, ya ke jingshat Jong ki sipai ha ke por hendai, shwa bakin lej turtma. Menta, nginyo pada sakawehi ke jingshat neribhoy, ke baki sipai ki shat, enda kila job na katma.
kublai shibun ya ki samla na kashnong kongwang katu kadai ke jingshat tenrai na kani kashnong katu pilai I ya ke jingshat ki balong ke jingshat tenrai menta pade pinsoi I ya ka wei na ke jingshat kaba ya dei hakani ke jok kaba menta Sông berkat Jingem balas kau sosak Syai dan pai kotrai Lano kini kami kan syai Kat bagi umat kidang jauh Ngas kau kenjam marway Ngapit sing telah jong kapertay watching suksha ekadon Henry ngalapin laka jong kamon Ngapit singkala jong kapertay watching suksha ekadon Henry ngalapin laka jong kamon Surbacam hatu dan bayarap yang namar kijing jenjar kiwan hajing emjonga jingdom kakalin tianga ngaknik macam mekupa ngapencing kelajong kapertay watching suksha ekadon Henry ngalapin laka jong kamon Ngapencing kelajong kapertay watching suksha ekadon Henry ngalapin laka jong kamon Trong kapertay watching suksha ekadon Henry ngalapin laka jong kamon Ngapetching kala jong kapertay watching suksha ekadon Henry ngalapin laka jong kamon Ngapetching kala jong kapertay watching suksha ekadon Henry ngalapin laka jong kamon Ngapit
Mentang ngila sakhihi dala ki jong ki khmat bagi samla jongi ki bat lang ngila ketenrai bat ki buru bat kejuk ke mentah. Denem. Te mentah pade ngin yo ya kawai na ke program ban saai hengi na Shillong Archdiocese ngin yo ya ka jing ot kik. Te Tengah kerpat ya baru laingut ki presiden na SSCYM, NDCYM, bat ICYM Jowai. Bikin wan shani Loren San. Ngakot lang ya i Bishop Badan Burom. Sengumbaha banuan lang kerpat ya ki para member ban senranam ya i Bishop, ya i Father Jemres. Father Richard, Kodru ya iba Joel, iba Roland, ki member Jong ka steering committee, ya ki member ki executive member Jong SSCYM, NDCYM, bat Jowai, sumhaban wan lang Loren San. Kumjuru akan ikapor, ngakot ya i Father Ambrose, sumhaban ki ulam Loren San. Shua bangin ot ya ukik nga kirpat ya i Bishop Badan Burom ban ai shua hangi ya kajing duai. Haga kerting pa ban kun sim khoj amen yang lang baro. Kublai trai kan rat hagani ka singi dap dengan jing songu ka bakraw yami. Baki program joki kun samla be jingi ban lai teli diocese kle yai pe yai pa. Syaban pen kot ki kwa ban ot yune oke ku kan rat. Ban pelong man budde ne ki ban don ka jing mat jing bang jing tiang haga jing long samla joki ban le ka man jume ban yang sakhi yami keleng le keleng bakin leng. Kerku kerja yakini kino yalam jingi kerku kerpang yune oke. Ban long xiao ban ai ka jimat ban le ka bon bakhuat jomi dau kris utrai jongi ka buram hok pa bakhuat ban muslim bakhuat ko maria kunarap kristan teng pa bakhuat muslim bakhuat amen. Menta pede ngin ngan khot ya i presiden baro lai ngut ki presiden bat i Bishop presiden baro lai ngut bat i Bishop ban ot ya ukik. Semua ai ke jing thapti ke bejam. Isamla baro lai ngut isamla presiden sumhaban pentian ya ukik ya i Bishop. Baro lai ngut.
baru alai ngot ki presiden pentian ya I Father Jemres. Nang tay Father Sil. Father Silvanus. Ya I Ba Joel. Ya I Ba Joel Presiden Bening Kong Tam. Ya I Father Ya I Father Richard. Ya I Ba Joel, Ba Bare. Father John. Ba Stanley Bare, hoi. Ba Joshua. Ba Joshua Lingdo. Dr. David. Ba Hilary Duya. Ba Shai Pernai. Ba Roland. Father Ambrose Lamin. Ikong Esther Sim, member Jong Youth Commission. Hadian kini ke jing shondur ki member baro lai teli ke diocese ngin yo ya ke vote of thanks na iba Roland Marshallong Lengdo iba day I secretary Jong ka Silver Jubilee Steering Committee. Kublai Shibunya chairman penyiar kenega program mentaka janmit ngapet ipor ba ayang aban ay boot of thang iday tang san minute ngapan map ipi ngadaday buri balangkot ru hnray ka boot of thang ka kham jrong namario phia shri yo phia tim phia tla yanga banga kham ai kublai kam jong pi te wala kataru nganyele ban kebakiong kapareng kiong da ikis ai di ikis mo ha ngamut bangan kis ya piwai kajimut jonga kalong ba yo piong yang keep it short stupid te nga susi kan dengan ai no patang di KIS keep it short to kebening kong ning shop
ngamla ban ai ban naklet Jubilee nong bu nong thau ubala ai kasngi kebaitenat kamariang baitenat ula ai ngi ka jingkot ka jingkhia ula yada yangi ban suang nakini ki jingpang ki bala penting yangi balala ban lumlang yangi menta ka jan menta kasngi bro asngi ngai Jubilee Archbishop be jongi ibala bro isngi ladon menta ban ngi bat klem ka bor jong i ngatrai ngin namla ban penlong yakane ka lempung lane ka celebration jongi ngamla klem da ai Jubilee ya youth director jongi ifara jimres silai baladon hakti hakjat ibala senran lang yangi nang ta ngamla ban ai ban klet ru ya i Father John Albert ibaman ka meeting im jupap ya senran teng hi kam jungi ngila kum klet ila pun phila yele kumno yakta phile kumno yakta bat kapen kan mawingi lese ban ong kapen kan dithia ngai Jubilee ru ya youth director jongka jawai wala imdon hangni ndai subha banra lang sepen ya thu lang ong barolan la ai Jubilee ya piru ngamla klem dak kin mau ya i sister Pedalin thongni ba ngai nadu menin bapli ila sudan bet hangni mare serum mare seneng ngaong imat sibet ila pangjerem bet tama donbok ba inang heksa ba ila mare sesar Jubilee sibun ya kapor bat kajinglan jong pi yaladi ngamla klem daklet kumong iba jawal mene ya kita kinong kieng ling ki baladap ngilong menta kumbang ngilong day lengba ka jong pi ka jeng ten lenti jong pi ngai Jubilee ya pi phadasel lengba jong pi pilala ban seng ya kene ka ACYL bat menta ban suang lese kabangi ngi sausi kalongba nakadaw jong ni covid henry hijing sha ka mensim jingi ka kwa dek bangin lumik ta ki samla jong ki lightly ki dices le second point de kilak ya ka jing betin lenti jong pi phadar Jubilee sibun ublem nong kerku kerdo ipi pinang em song pra song sang pinang yo kamet kapat ka bakoj ka bakhia ngai Jubilee ru ya i phadar Silver Star nong siet ibala letno ibala hakti hakjat bat i phadasel bat ngamla ban lenru idei mei ibala ai ya ka jingrai lane ka anthem song jongka ACYL ICYM SACYM bangi ong menta nang ta yaki youth commission yai kong sim hi baban bat ikiwei Jubilee sibun ya kapor yung pi ba piladon benta bat ki samla ngai Jubilee kerpang ya baro ki baladon benta banyak kieng ling banyak kieng ya kene kaseng ba ki samla kumba iba joel mene yang bahap syong trok hap sedin telai ngaung ya pi ngapat kelas ceran kemau nak jingsyong bangsyong hajrong katrok ket mau kasrok kebas new ki krum kram ngesyong gumar sangut ban lektur wat sidu senong jeri tipor kasrok kebas new ha hap syong hajrong kimau dalaki katrok sinestai hap kenre alangi jingsyong lejong yo ki beliat kimau tengai Jubilee ya pi barok ki baledon benta kiba ngimla bandaklet ya ki kam jong pi kiba pilano benta ngai Jubilee ya i Dr. Amperin ibalong chief guest menen ya iba Panten ibalong guest of honor
ngai kublai ya kiba laai program menin ya kitu program le se ba hang ni le se thau da kumwei mo wan da kiwei ta ngachu ai kublai parasel i ba roni walang ya ba bili dum bat ya iba window lanong ngadang perkat i kerteng to kublai sibun pra ya thu nok mapi ngai kublai ya pi ba pledon mentah program jong ngi menen kublai nong kerku kerdo ya pi ngai kublai ya barok kini ki artis ki bala pensyok biet yangi ki bada kesap ki jongki ki lasai lese ban peni bat banra hangi lese ban suong kumbaong ibada bet menta ngingi tep tang ya ka parish ya ki sop district bat ki balang sinong ngimtep kalong ba ngidon kituki korsyor keba nakisinong baper jong ka mekhalia lese ngi nginum tep lada ma phi phim wanra ban pen i hangi kublai sibun nang yakiu saprang nang ya penmi shu wanra shu ki korsor ki ba lese bangi nang ni khmat ngin nang yai tep shu ngai kublai ya baro ki balano senyang nganum jer kerteng lese badon ki bai khndiat don bai sibun yo bakiong ta bai khndiat nang le ran bai sibun palwa nang hieng khmut ta nganum pen hieng khmut nganum pen le ran ublei nang kerkhu ya phi phnang yo shu phnang ya bit ya biang phnang bha kamai kaji ni skmat ublei nang kerkhu ya phi ngai kublai ya ki komiti baper ki baladon mentah ban penpu penping ya kene kasngi ya ka program komiti beniu komiti hakajing yalam jong iba syai pernai ya ka food komiti kabalasyat bang bahan ang mata jonga jong pi ngatrai umdon bamare sepan khana nomor sniu kupo hanrai pilih syong khop kadai ke jingla jong ka food committee ban mare serum seneng ya iba Hillary duya iba Klein Sensiar bat kam tam ya i ba Anthony iba deiru osi jong ka kantonwen bit house iba lerap yangi ban penyok donation yabun ki kau ki jor ki sini ki umpnyang kublai sibun ba ya phi wala phin sahiang khmut ru hanrai ka kam jong phi ka ba ngamla ban ong khlam da jer kerteng tengin ai ka jing thap khti ya phi phinang la shu ban yarap ya ki samla nang ne sakhmat ba hai bor baret hanrai ban suang ki babun nilayo na phi lengba ka bor bat ka jing pana ka jong phi tengah ai kublai ya ka decoration committee ki bala penpu penpiang le tenat kini ki sentiu ki skun ya ki serstaru napo osilium konban ki ba men ngi ba hadu khandai bajiru ki dangdon hangni hadu bang ngi mi nang ne ru ki dangdon ublai nong kerkhu kedo ya phi ya ki kam babha jong phi ngai kublai ya baro ki komiti ya ki shu ya ka souvenir komiti ki bang khot it ka so menir ka bala ai sisa kata ka so menir ka ba itnat ka bangingin yo apule ya iba Michael Samla Charles iba Benedict yang rai bat kiwei ba pilitrai sitom do yam mit labar sengi
ban wan ra ya ka souvenir ba itanat bangenyo ban bu bangen yakan mau hadin habut nga ai kublay ya ka finance ya i George mah ka jingilam jung i bat hadu banga kam issue ba indon benta bat ngi hang ne la long kum kamaria bat kamartha mi i ilajit ya ka kam sikendong nga spang ngalej pej ya i ngong yo i sitom na kumnon na mar imdon henry idang ken pisa bat ngai kublay sibun pi ba George pilatray sitom kumbang ong ni mo hak meeting don baong ba what is so many ru ngong nginyadi ki ong nya ai kublay sibun kita kinong ai jingmot ai kot jing ruai ru ki ong nya ai like no stang kabam mat ki klam ong ai te halas mengabot i ba jewel nge klumar kli ya tension namar li lasai ndadap ram keswan be yangi te kublay sibun pi ba George piele ban pila tray do im do yap bangi ru nginum le ran ublay nong kerku kodo epi le se ya kamar tha ba kamaria ru ken kerku kumju te ya piru kumju ba George ngai kublay ya ka pastoral lane liturgy committee hak jing yalam jung kong morin ngai kublay ru ya ka sanitary committee le se kan sapan khuj no ikpan khana sibet hak jing yalam jong man le ki committee hak ba kidon ki hab ban yale hi tesnang ya pen khuj bha bat kumba ngiyo kene jaka ngim kwa bangin lej phai da ko bajabo ngai kublay si hajar ngu lane siket ya par siket hadu da jau sep kata kajing ai kublay kepada khia sisa ya ifadar Anthony Karkongor lada om day na i ngatrai kine jaka nginemyo ai kajing kublay thap kti ya i ai kham jam kajing thap kti namar hangne ngiyo ban chuang nadong sedong ko umru ngilaj haji siang ndang mut ban ai kublay sak PHC nrai ni hap ai kublay hi i ko umru ka byang ka jaka ka byang ka toilet ka byang nadong sedong te kublay sibun ni phi phadar phila ai kluj wat ya ka skul kamadan ublay nong kerku kerdo ya phi pinang yo ka jing kot ka jing khia ngai kublay ya ka saung ha ka jing yalam jong iba lur sai khong mau sun lada klem mei le se ngangan kren ne kan sapat kai tengkoro phi phnum yo sngo phnong rolan ukren ke ei ne ki tei hang tei ki kren ke kublay sibun phi ba yak ne ka saung kabala sultanat bat kabom thut bat baro kilero phi nang kiu saprang hi kam jong phi ngai kublay ki member jong ka steering committee ngamla klem da jer kerteng UAP wai wat ya pet dom sia thap kti ya lejong ba philale ikamram kaba ilala hadu kene ban penphu penpheng ne ka sngi hooj le sel bau covid teng philai jano teng yawan mi biang teng ya ja hanrai ki kam jong phi kaba wat banong ba phikloi hi de ki member ban yano senyang wat kham tau muat iba Joshua ru sanpau ilano kum umambar sanpau hajar kublay sibun phi ba Joshua nang taya barokhot ki member ki balano keluj mensem teng kino ban suang kileno tang kini ki member jong ka steering committee kublay sibun ublay unang kerku pat pinang yo kamai syu si spasya te ker khadu khadwai ngai kublay namar kapor yo pia pet dom kala jerong pelat ngai kublay ya kibang alaklat bat kita kibang ngalaklat bat kibah ngam sim layo ban
ai kublai sobha swan siit yang nadin seong ba blai yang ai kublai tang ba nga ai kublai ka jing kublai ka ba sikit ya par ka le shapi baro bat kham tam e ya pi ki delegate ki volunteer ki ba klem ma pi le se kane ka program jungi kanumla banlong ka program ka ba itenan ublay nang kerku ya pi ngai kublay ya baro ki parish jong ki Seng Samla jong ki parish jong ki lai deses ublay nang kerku kedo ya pi pinang ya kiu pinang ya riublay pinang la ban sakri khamba ya ki para Samla ublay nang kerku kedo ya pi ban khadu ya wai ka food committee ka ong kasini kadang tam kasya kadang tam te lada kalong kebala subah silit di isya but kentang yawai don kisamla ba ong yang ngikwa biang kaji kendu keba jong kisamla jong ki lai desis nrai kata ngai happy kinong kitkam ya kai keba ki pasyaw nga ki ong ba haram berai ngilayarai ban penlong ya ka join convention sisin laisnam te ya kata kasyong happy ka existing body nga syura happy bat pi ki ba pi ki samla saya perkhat saya syiit yakinong yalam ublay nang kerku kerdo pi pinang yo ka jingko jingkhia tongnya thap kti nak benta iwei pi wei ki bala dan benta ha kane ka silver jubilee celebration committee tongin thap kti ka ba he yala jong bat yaki wei ru kublai sibun Iba Roland ilaklet banai kublai yaladi tingi ai ka jing thap ti ka bejam ha na ka benta iba Roland ngilapoi syaka kenta ka bekut tang bakam pat kut kata kalong ka closing ceremony menta pinsai i ya ka jing pen i na ki artist ki beper na ka benta ka burom jong blai kini ki artist ki long kumni harum ba Benedict Hinyauta, ba Mario Patau, ba Efsius Kain, ba Bashailang Mukim, Kong Dapalay Warjeri, ba DC Kriam, ba Joseph Karpran, Shillong Achik Cultural Association. Menta tongin yaski yakini ki artist ki jongi. Check. Check. Hello. Check. Check.
Hello. Jesus Christ, Jing em Jong, Alleluia, Alleluia. Jesus Christ, Jing em Jong, Jing em Jong, Shakri ki khonu
pray to you, ask of you. Sins are deep and I can't recover. I need your help, I wanna be sober. Can you hear me now? I want this to be over. No more drinking and putting these drugs in my system. I want to move on, but these bodies keep popping. Just wanna be home and put my head right with the way that I'm going. I'm heading to the coffee. So I'm down on the floor and I'm putting my hands and I'm looking up and I'm praying. Hear me all as I'm saying, hey, yo God, do you hear whatever I'm saying? All I'm saying is right now is I want you to heal me. I want you to feel me. If you know it, raise your hands up and help me sing this song. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander. And my faith will be made stronger in the presence of my Savior. In the presence of my Savior. If you know the lyrics to this song, I want everyone to join in. Help me. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander. And my faith will be made stronger in the presence of my Savior. In the presence of my Savior, I want everyone to shout Jesus right now. 1, 2, 3, I say Jesus! We'll always rock with Jesus. We'll always pray with Jesus. We'll always stand with Jesus no matter what comes in our life. Can you get an amen? Amen. Hallelujah. Stay blessed. Stay peace.
Tu utrai jongi, bad kamay peneng jongi, kamaria nong yarap ki Kristan, kin kerku yapi, bad kin senran lenti yapi. Tu utrai unyai penlong yapi, kisaki bayai ne jongka gospel. Sasisian, ai ko blaze ngongu yapi, iway pa iway. Naga benta ka jing I, bat jing pediang buram yanga. Nas ngau kum hayeng la jong. Ublay ungar kuya pi baro, kublay shibun e. Menta, sumahayang lang baro, nginyo ya kacing penhiari kalama,
Angkerpat yai Father Jemiris, Father Richard, Bishop, benlit lang siya ketiga jaka badon kalama. Syua bangin penhiari kalama, nginyo syua ya kejing ruai anthem. Semua ai kejing tap keti. Mentah kum ni nginyo ya ka jingrua ya ka anthem. Kerpa di baron Samla bani ruai lang. Jing dong bertei, jing
Mentang inyo ya ka jingdwai na i Father Richard ibede i Vicar General. Hagi ketenguk bang badu kun badu mensim bakun. Nginong lang ngis ngongu yemi ku jisung. Ngis ngongu yemi ku jisung. Ngis ngongu yemi ku jisung. Ngishania hame ku jisung. Ngishania hame ku jisung. Ngishania hame ku jisung. Ngi IT hame ku jisung. Ngi IT hame ku jisung. Ngi IT hame ku jisung. Kumbalong iba jual mene ngim jurem
namar bangi dan berbor yo Jisu budan bayar rangkat badngi ngim baklan namaru Jisu ya rangkat badngi kendan katangi kedi kejingai kejungi Pamalaya rangkat begini ki khun samla ba iet jungi jongki lightly ki diocese jong shlong kanong stoin ba jawai kendan nangkurku banang ai bor ko kendan yengi ki khun samla nang ai kendan ki jingkurku be ki jing e kamtam ki jing e ila ka jong ka balang ka jing e jeme kendan ka jing em ka jungi kum ki khun samla kendan ngi sungu na beta baro ki kam ki bakrao ki mamale kendan hakini ki por jong ka jing penkre hado kani ka kleman kurku kendan i wei bi wei i balatan benta hakaban pinbit pinbiang penpu penpiang ko konrat ya kini gesngi badi kini gesngi ki beladam nang kurku nang aibor konrat ya ke jing trish tam juki ya ke jing len ladi ke juki betul nang kurku konrat ya kini ki lai teli ki diocese kamtam ya ki khun samla ba ye jungi ya kini ki badan hang ni menta gesngi ki bayo kalat ban menta badi ki we konrat ki badan halaki jong ki yeng sem nang kurku nang aibor nang betil ti konrat ya ki khun samla jungi baro ni ai ti konrat ki hame bani kerpat mi konrat ya ke bor play ke jume But in kepan ye kejian saat kami jaga mari tasty nak bentak ki khun samla jungi nak bentak itu ki bala ya ye kini kejing em ku konrat baik bala dan bentar kendat nak bentak kini ke celebration kini kejing dap absence nem jong kini ki khun samla jungi jong kini ka kedun jungi khun samla jungi ai be kamari tasty kini saat kan dua lem kendat nak bentak jungi ni ya pedri apo kejeda jong pa kunong keplay bukuan war kentat jong pa jung stam ndai tu pelai ni berbon nak kejing siel bero ko tasty budan beram ban belagur ku rengkat bekiling do ki badan ni in ai ke jingkur ku nak benta jumpi utrai undon rengkat bepi ublei budan bor bero ukpa badu kun bat mensim ko unkur ku yipi amen dia kini ko por hak ke teng jong i archbishop victor lingdo hak ke teng jong kiling do bat jongi bar kho hi nashimi kini kalat bandong bagani ke silver jubilee celebration jong ki lightly ki diocese shillong nongstoin bajawai hak ni ko por kalau kut benta pengilak hang ye kini ilak klep ye kini benta ko blei chibon Inyo ya ka music ministry